New Trap Youth Council Ribhoi Sepngi mentara singi ke santrik naitung kalau lumi kinong alam shnong na kishnong beper banyak keren na kebenta kijing bat kijing sha ben haki babun kiliang jong kathan Western Ribhoi kamtam ha kabede bat kijing du light kha jong kathan habakren chikila pathai khubon na kaliang usodar shnong pathar khma uba Pittelman thank you ulong bakadong Western Ribhoi kadei kabala he bat kabalakot de kispatli kishnong Henry kabasngosi kalong bakani ka jingpang do lat chikithan Western Ribhoi kalalong ka jingpang kabalane slam wat habala yale ting na kaliang kinanglam shnong bat kiseng baper bandawa ya ka jingpenwan lat tikna shakatigathan bat ka jingdawa ban penyo no dau 33 kilovolt shakatigathan kalalong kamat kabala judawa na kapor shakapor Henry kamshim lo urlong haduk menta Presiden ke Western Ribhoi Dorbar ba Rani ulapen pau ke jingdon ke patar khma police station ka long shisha ke jing mentoi Henry ke jingbom don pat ki pulit kenthaya station kala banwan ra jing namar bakum ka than hi ke bala he bat ke bala yar amla laj bandon kam yi ki pulit kenthai kumta kum unang elam ke Western Ribhoi Dorbar ukarpat ke sorkar ban bu lem yi ki pulit kenthai ha patar khma police station Usamla RC thank you kum Presiden ke HYC Ribhoi Sepngi ulapen pau bakadaw ke bala pelong ya keseng ban penlum ya kani ke jingelang hapdeng kinong elam shnong kadai namar ke jing saadin jong kathan ha barok kiliang ha kabah kani ke sengi la yo ban ya kren bat ya therbha bakumno nle nang ni shakmat na kebenta ban kenti wi kathan jongki ulai thuru bakaseng sa hisien kan sepelong biang ya kejingnya pai ba ka arpo artrik naitung na kebenta ban perta bat penpau shiki pai ba halor kejing be kejing duna bakathan kamat bat khamtam ban penpau ru halor kejing du lat kha jong kathan Western Ribhoi ya ki nong lam shnong ki per badan hapo kadang Western Ribhoi ke jongi ki sordar nang ta ki samla Widon rekat bangi ni por bat kam tamru na kaliang jong ka HYC Western Zone ka bala penlong ya ni ka jinglang na benta ban perkhat na benta ka jingye jong ka dong ka than ka jongi koi na ka jing keren ka jongi ka diksi ka long ka jing lip jong ka light pi adang ipe kani ka dong Western Ribhoi ka jongi kumba ka long ngidon shibun teli kishnong ngiladon kumba shispa kishnong hapo kadang Western Ribhoi ke jongi tenreng kumalong ngimat ya kani kejingpang kani kejing light kakak kani kejingpang ka slam bah kaba mla ban koi ya ka haduk menta langi na persyang bun teli gilat ngila persyang ban pelong ki jingilang pun sin tenreng ngilap bah kani kejingpang ngimpat la ban penduk haduk menta koi na kadau ha kejing ke jongi kalong kumalong haduk menta kalong hadin mengilai keren bat kini ki nong trei jongka inisial ngilap ba kinong trei kiduna bah kani kadong kathan ke jongi langi pe ke area ka de area ka bah bah tenrei kaman power ka duna bah namar kata na kaliang jongi kum kinang ngilam jong kishnong ke per godan po kani ka Ribhoi Sepngi ngigirpat ye ka sokar lengba kani ka MCL ba kan penbiang ye kinong trei nak lanta kani ke area ka he jong kadong Ribhoi Sepngi ka jongi kebun nang ta kalong ba kumalong hadu mentah ka office trikam jong kani ka MCL kampat don hadu mentah ni la shu penbet jam tang hadu kan sha na kaliang jongi ka sidong petar khma ngila ai ka jaka kalong free of course ya ka jaka kawai kalong banbu ya ka jaka substation hangte ha kam station yang kababut nang tang ngila ai piang sakawai pat ka jaka banbu ya ka office hajan jong ka jaka ka bangi ai ka college ka unta tenrei na kaliang jong ka MCL hadu unta ka klem le ka klem pen shnai ka ka jaka bat ka klem bu ka office bat na kaliang jong ni ka shnong hakini ki benai ka dap ngalai keren bat bu SDO kata kalong bang ni lakular pan ai wat ka jaka hangni atur bar hol ba kirbunan kami ka office jong ki khnang ba ka kam ka ni be tenrei hadu unta i ba kata kampoi shiro tingi i ba ha ka jinglap ka jongi ka jingwan poi jong kinung tre khamtam ki bor ki bakham halor kamot nadu uji hadu SDO ka duna bha bakin poi shani area namar kata na kalian jongi ni da karpat
ya kasokar hi bahkan pej bah bahkan betha ikidi kinong tre bikin don be hak station kijongki kawun ata kalong ba ngidon ya kene kalong pending issue kata kalong harbide about 33 kb ngila penong de cingilang langba ka cingilam jong kawasan ribu darbar ba kiwi sen balang hangni hapo darbar hall jong kasinong patakma mention sedem bat halin na kacingikan nang ne ngila yo ya kata issue kata kalong ba ka main issue kadai hatasku nomor umla berpenia igi sainar nomor idon tingkuai na kalian jongi lalek ban page sport ya kata caka bat hadin bala page yang ta haka jinodon kat jong u SDO o video jong ka umling blog ke lalek ban page haka tiga caka bat lalap igi tingkuai bat hadin jong kacingi keren na kalian juga sinong hatasku kil ai subha ban pom igi tingkuai bat kawin na kacingi keren ke jongi haka sengi kala kalong ba hadin bala de pomi ini dingkuai kamot pada kalian da MCL kadai ban poin ya kalai tinggi labu ya target kata kalau before Christmas jong sena maraja rasau kamot ka light jong ka line 33 kV kamot kadai ban one no share ni kadong ni voice ni jong ndrei ka semua kalau ba hadu enta ngi ba 4 poin HA ladakan wansa kawi pat Christmas jong ne arja rasan ro lada kalong hakani kerkom kamot nginum la banyo ikini 33 kb nang tas kawi pat kalong ba PE hakani kadong kathai ko jongi lada ngi khenyi gisngi banya ka ba yo lai ni bun ya ka bom yo lai ta dei ka jingya jong kadong kathai ko jongi ni don hang ne ke area ka ba he komong ong du ne ngi don expat ni snong hang ne ngi don ke office sarkar ba pero ngidon ki school ngidon ki CHC ngidon nama kata ka ba don kambha ban penyo ya ni lai ni kadon ka jing ko ka khrau khamtam le le hade ha por ba ki khna jongi prekre exam jongi kimio ya lai nama kata ka on rai ka chingya nakal yang jonga ngabu ka jing kepat ya kesokar ni ha ka social media dang ha kini ki benai ka ladap ha ka jing le jong chief minister don burung jongi sya ka shnong paham jula bat la sakhi ba kata kisnong na kibun snem kam chimio e kalai dan rei hadin belawan chief minister ale chief minister kate la kular ban penyo e kalai lamar kata lada ya kisnong paham jula galong tang ko kisnong la ban penyo lai ka jingkerpat ka jongi galong ba ka dong sendiri boy jongi ka badon shibun tuli kisnong ka badon shibun tuli ki office sarkar ki ba fer hangne ba badon ru ka si ka badon kambha na ka ta ki nong pang banyo e kalai nang tangi doni ki school ke college nomor kata nak kalian jongi kerpat ya ki bor ki bani pej bat ru ya ke sarkar hi bakan chimkia ban ai ya ke light hakani ka dong ka thang jongi sako ipat ka benta ka ba nak kalian jonga sokhya kata kalong ba kani ka jaka jongi ka don hadu ki put border bat ka Assam kini ki snong badan ha ki border bat ka Assam ki babun ki namar ba ka light na Meghalaya County kena kitan ya galai na Assam ka jingkli kami balada kita ki beri be shong hang teh border kitan ya galai na Assam ka bil jungki kawan na Assam hatul syal sisi katu ka jaka ka kitan ya galai na Assam bat ka bil kawan na Assam hatul syal sisi ka Assam ka nungklim ya kata jaka namar kata nakal yang jona ngara kerpat ya ka MCL bat khamtam ya sarkar bakan chimkia banle bat ban penkuit no ya kena jipang ke belane aslam kata kedai ke jingdu like ke jongi hakne apo dam katam riboi sak ni jongi publish pun sok dia namar menta tang ar lai ke liges nam ngela yo ino surok wala khamba menta andai ka pasosi kalong kum kathan ngadong baro ko bai bom neu surok no umret sudu umdu wala snap paka ba hakidi islam ke beladam menta wala senang jot wala nang jot kadau kalong namar ba kidon ki kali he ki bayat men ki kali ki bom long bayat men sengi ki bayat de ki thang khong tuli lamba kini kali 8 jot 8 pra yo surak mat ngila penkan mau tu sya ke department ban repair yo surak re nagaliang do ke department ko ang ba la ban repair tang hapo lai tili kisnam han re ni susi ban nyato ban ang ba kumno la ban repair tang lai tili kisnam han re ta ladang lak berrepair telah tulisnya meruh hendak sisen ru kepat repair hadu mentah. Namar kata kadong kejing nong kebakrau ya katahan kadong barok kowe. Kini kali kita yai men niu iba kini kali kita yai dalam kadong kaman.
Andrei kaba susi golong ba haba kiai kini kaliha surok dungi unang pra unang pai nakapor sakapor. Namar kata kum kathan gadong ibu ke Jakarta saka sorkar bala dalong ka bala ban peniat ya kini kali ngim la ban ong ban khang ya ki. Andrei ban peniat ya kini kali bakin ya kum ka limit ne kum ka capacity jo kene surok ka bangi dan mentah. Kabar nangta kalau hak jing dai bar ka jing du lai kha sa ka than ka dong chungi ya ka ne ka jing du lai chong ka than ka dong chungi kalau long ka ba plat put ki dong ki snong sa ki than ki chungi ki ba myo lai da ki banai ro handai tang ki ne ki snong ki ba harus ro ki ba kham du lai kha handai ki don pat ki snong ki ba lai banai sau banai kim ju yo lai namar kata kalau ka jing dong ka ba krau ya ka than ka dong ki por wei kam tam ki khna school ki ba don kam ya ka ti shai ha ka por exam jo ki re kim sham la yo ya ka ti shai ka jing dong ka kata na dong sadong na do ki baret do ba krau na do ki ba dok do por spa namar kalai kalau ka wei ka tiar ne ka jing sna ka ba ngilak ba dong ba don kam na dong sadong na do baret do ba krau do ba do baru spa. Tidak berkata ke Jakarta naga Thai naga dong dan naga Western Riboy dan bar kalong baladong kawala ba kasorkar kan pe kan kni kan perkat knang nak mata kan jaga disai dan naga lain sakit naga Thai kadong tu ni haga jingi dai bar jenong tre la ngila ya komplain ngila ya kren ngila ya dawa naga por sakapor hendaki ong baduna ginong tre handrai balai ba kasorkar lane ba ka department kamla bantung ya kita ginong tre ro kadau kalong ba ya ka pilai jongi ki nok snong om chu kham don hi ki bom siu han ki yasu ti kna he lada don ki ba khlem siu pilai ru na ka liak ke department ki MCA ka disconnect no ya ka jin stan lai tu ki ya ka jingmi na ka than ka dong kalong na ki klur tangka an re ban thung ya ki nok ki kam ye lan ne ye ki nok tre kam long ka ba shitom an re lada don kam ye ki nok tre ha baduna ki nok tre de ban thung no ke ye ki ro kababot lang ta kalong ha ka jingi dai but kene ka police outpost jongi police station jongi han ya haftar kama ni dak da ji sokman ka bakrao habala obret ya kan ka outpost ha ka police station handre ka basosi kalong bahadu menta ba ha ka jingi dai bat ki police kan thai na ka yang sarkar kam syamla penbiang hadu menta nhiên nông lạ lạnh ya cái chứng toàn cam bagi kertai, nama rakyat yang percaya seni pemerintah. Andai kum ke police station gitu cam ya ke police kertai ro, hari ini dia berkenai police station ke jungi kemudian hang dia putarma. Kita kelong kita juga kendiak nak liang jangka Western Riboy terbar ni, kuah yang berpenpau sakmat masyarakat, dalam kepala, bakin sebab bersiam ya kita klik, ban perkat dan ban baik susun dalam sakit kita kita jungi, kublai sibon. Hakabrin kong isu man ai kulay ki rumbashnong jong kadong Riboy sengi jungi present jong Western Riboy derbar ki bayawan lang nam ta kene ka jingkhot alang ji kum ka nyo trap yut kausil jong Riboy sengi hakabri bat ki shibun ki jinge ki ba ki pajba jong kadong Riboy sengi ki lai kendu hapo jong ni snam ki balada parhadu ki si ki pemerintah ngila don ki jikre shibun ba ki agenda ki bangila kan kami ni agenda ki ba ngila ikan ngesu ban ban ki bagi keren ki lakar squad long habari bat ka jingdu like ka ka ba kum ki bai ba jong kadong Riboy sengi ki kham juyo ek like hapo ki kham tam ki brai yo angela don gesi keren jui ke baslam bha ba shim ya rai kata rai ke bagi kwa ban slow kani ke shim ke bul baju pi ki press ke media kata long ba bah ka artrik mentau benai kandon ke rili ha ke baraliang jong ke seng nyam tribute council kan ya ke kani rili rengkat bat ki rangba shnong jong ki dong ki badan po jong ke dong Riboy sengi jungi nang tangi khot ki kena school ki badan po jong ke dong Riboy sengi jungi ki kena school ngirim khot ya baro khot tang light league school ki bangin sapun pau ikateng juki bangin sa air juki chek besar juki bagum juren ba ka jisu kilang ba Western Riboy derbar ka apa trik ban pen pau se ka pertei ka jinge ka ba ki paj ba jong dong Riboy sengi ji kendu ha ba ni ba ka jing bom yo light tikena jong paj ba jong dong Riboy sengi jungi kata ka di ka bang kwa sai ba ka apa trik kandon ka kli ba ka shimru ka bu ban khot ya wer
ya ki pajba jong kadong riboi sebengi jugi ban ai ke jing sub kilang ban ai ke jing trelang bang ar trik bapin subah ban mi lang ban mi ha kan gerli ke bang sepulang hale ko shnong patak khma kut pat hang ki yo patak khma ngin sedang ne patak khma government higher school ban kut ate yo patak khma ki don shibun ba ki nong kren ki ban wan lang ban ai ke jing pun syah bari ban jige ke bai kendu kabar nang ta kelai kren ru ha bari bat ka ji bomdon jong ki polis kente ko police station patak khma ba de kenil ai berkut angi ke sang yo traffic council ba hapo ini si ke ban sawan ngelai kendu ya SP ban kunjuru sha home minister bangin ai ke jing to ba la ku ngin dawa ba de ban donno ke di polis kente hapo jong le police station patak khma nang ta ke jing ya kit palat put jong di kali ke wan mairang ter hadu umrit surok umrit mudu ba ku ngi jing pe ya ke limit jong di surok tolong tang kandai ton Henry ki kali babun ki ai adu kumbalai po arparton kadang kalau ngejing dunong ya ki pai ba jong do riboi sengi jungi ladang ni surok ujon dia keniru nang leng jong ki rangba shnong western riboi derbar kil ai bor ni kum keseng ba apo ini singin se shim ya kini beta pa kendu ya minister de pe ka surok pidudi ba kumjuru ya USP lo DC jong riboi ba makiru kin shim kia ban khang ya kini ke jenelan jong ki kali ki bayat kit palat put hau surat kabangui kabangi sau kabangi sngo thamlan yang jugi kun keseng kalong ba PE ba kani surat kani ka sendur henry ki kali pada ki wan nang ki yat sahu hau surat jugi larangi pe hang ti polat murid daga baburum langi kerna ki sya kalong ba ki polis nani na po police station patak ma ki don bai hang te aman la ke jarbit henry ki kali pada ki yat pe nang ti surat kaya ko belum selandat kun kesengi ko ambu jikli ya kata te ngin se pe kene bangi sekindu ya minister repet kini ke bentar ka kedus kemat apo kini